Bakumu emile akini kisnem gibala dem ngasutu bat bangai I bakat no ga jingjinjar jong kinong song sinong kibedei na kini kisnong. Hadin gijing Absalom jong kipat ba kathan ba warinong kabahap Mau That Russian constituency kala ulong hakani kenti. UMLI Mau That Russian ba sakle wajri hakasingi thoding ka handu trik lebe aja punriu ula pelipat ba ya ka subcenter haksinong warinong rengkat kejing sakilang ki babu surka jong ka Eastern West Khartoum district ki Dr. Namario PhD ki North ki Nongtrey ketangat ka kia bat kipat ba nosong sinong jong ka kathan. Latei kan ni ka sub ka health sub center ha ka jingut ke basan pesan poin san paulak tengka pan agi jing syakri syaki santri isnong bakan tup ya ka warinong jakot maupun domba bat marwil ya ka jinyalang la pelong ha pelau jong sub center ba punya da soda ka sinong warinong ba NS Wanyang bat la pen pu pen ping ya ka jinyalang da ka jingruai ba jing syat nagi kena jong ka school Edmond Rice High Secondary School warinong. Nawa ukang san la ro ya jingkran na ba me bonding do MCS additional deputy commissioner ka Eastern West Khartoum district UDHMO jong ka Nongsteng na kaliang ka BMHU Mau That Russian block na Dr. ka Mario PhD Dr. Raj Kama bat na ka village health council wa rino katai kathan kadai badon khamsa kendong bha bat ka jingyo ai kan ka sub health center kan ai ka jing syakri ya ki pat ba bat kan pensuk ya ki hakba kimdon kam syu banlej syadu kensi syamriau ni syadu mairang haba ki don kam yak jingpang ki bala ban sumari hakte ki jaka. Sub center ka Baladon hang ni po ka sinong warinong kalong ka jingkerku ka bakrau na kamtakan ka dong bathan kini ki area hang ni po area umdum ko mangyo larangi ken nado nang tei na po umdum hamok marang law desai dom kse warinong semopon sa umjokot sa domba marwer klalong sisa kata ka jingkerku na kamta kini ki sinong para ka bangikren makalong ka jingkerku nam ta kini ki sinong makren nomor bangasutu bakumu emile akini kisnem gibala dem ngasutu bat bangai I bakat no ga jingjinjar jong kinong song sinong kibedei na kini kisnong hakabala dadon bapang basitam lada dei jingpang ibarit ru lada dei tangga jingbyong kli lane hap bantau tang ka bipiru lane kanwa ga jingpang ka barit ru ngilahap ya ka bangin let sedu sepokin si Parmi sutu baka jingim kejongi bakerpang hakini kidong kithan ba omman katriwing ikidi kibriu kibabet kibabiang don kipor haka jingduk jingkerdo ban ong ban leit nadu nang ni syadu sepokin si ban isim dawai tang kabai kaliru kanu kakta andla poi hapsius kabai dawai hapsius kabai doktor kadon kajing kata ha kibriu kibesa akan dikidong kathan badina kata daw bunga sa ong makalong ka jingkerku ba nagamta kinong song snong gibadan hakini gidong kithan marbalay menta don kamso ya ka bangin le sedu sejengay la dadon kani ka subcenter hang ni kinong ni jingpang kiba kani ka subcenter kala ban pet ban sumar la pensuk ibhi ya ka bapinsuan tangang ni po subcenter pateng-teng kalong ka mo ka jing ya ka bangin le iwan nang ni sa jengay ban le ban kakulong
Andai kani ke sub center mentah kin sadon ki staff nurse ki beladon ni kajing hikai kiladon ki tiar kitar kajing pejung doktor na po mariau habak kim don kamsu ya ka bakin lit sejngai tangang ni hapo sub center hang ni po warinong kilala ya ka bakin wan bakin khak kon ru kendian ya ki staff ki badi ban pej ban kmi nadu ka snong nadu ki sodar snong kumjuru ya ki pait ba nong song snong jong kani ka dong kathai bahaka bangiyo ya kani ka sub center gidi ban kan mauru ban sumar ya ka bar kumju ka snong kinong yalam snong gi bade ban pej ban kmi ya kani ka sub center ban pej bakan ya bed ya denti ki staff nurse ki staff jong kani ka sub center gi bade ban pej ban ai ka jing sakri ka babyang do na ka benta ki pait ba jong kani ka dong kathan kerpang na ka benta ki staff ki bandon kani ka sub center ya ka ba menin ru ngala kren hangte apo snong mo senam ya ka bangalaong banga suthu ba ka manpower la ne ka jingdon jong ki staff hang ni kanum de ka babun hadu ka ta kindon elai sawmut Henry kan ai ka jing sakri ya katu kan ni tilikisnong Barah ka begidon adun ri no tuligisnong di ban ai baki hab bakin ai ka jing sakri ki pai baru kin bun ki ban wan ban sim dawai nang ni na po ka sub center bateng teng ku mga ong ka jing long brew kan poi ka por ya ka ba kin sngu thai kin sngu jrem andre ka bakong sando ka ba ngisim ya kanun wa ka ka ba ngibat ya kanun wa ka kam kabakong sando kade kabangi hap bangin ai kajing sakri kabaksispa naksispa ba nganyai don rengkat la kalong hakadun go bentaro nganyai don rengkat berkasnong ba pigi pait ba nganyai don rengkat lang berkistaf kan ka sub center hakabangin don ya kata ka collective work lan kajing yetrelang na kabenta kajing baha jong ki pait ba hi barokoi nga marway kumwemeli ngamla ya kabangan lelot ya ke jingdon kam jong ka konsensi lada kimdon gini ki officer lada kimdon gini ki staff ki banya pej banya kmi banya don lang ya kata mensi menya ai ka jing sakri hapadeng ka jing yetre lang ka jing ya ai jing mut nila ya ka bangin kentiu na kamta ka jing baha ka jong pai ba katnis nem ngapo judon gue kesin ya ka bangan tuklar ya ka dulu ka Andai ke ka banga jubu kumu emeli baka ka bakong sando yang kalong bangam tuklar ka kam andai kanu kanu ka kam ka bangile kadi bande ka kam na ka bentabat kentiu ya ka imlang ka salang haka konsensi baroko la kalong ka administration la kalong ka head la kalong ka block kanu kanu ka bentaro na aku memeli ngandon bangan pen bangan kemi baka ni adbet ya denti ngandon ya ka ban ya ajimud lang Hari habakut ku mga ongipi kajing yetre lang habaro kiliang kawanra ya kajing baha bat ya kabangin la ya kabangin kentiu ya ka imlang kasalang habaro kibenta hang ne hapo kadong kathan kajung iti sa sis don ringkat baringim ta na ki MLA bat ki ADC bat ki block medical officer ki wana paha district medical health officer bat na ka paha block ru te kalong ka burong ka ba kraw yang jing tin snitu halo ka kwat ka khia bat ka jing smart pait ba yang ai kuble ki pang yu kong san ba dia baro ki ba ai jing krishan ban pen lor long ya kane ka jing thmu hapo ki program kong ka ayushman bharat bat ya ka national health mission na kirpa dru ya pait ba snong baro khot ba pindon kam ba ya jing sakri jong kane ka sub center bat ban tre lang bat ki nong tre kwat ka khia bante kasnong ka ba kwat ka ba khia kublish ban phi baro Dr. Raj kamo ong bane doktor de ngi ong khar mo senrei la ban ka khasi sotat shibun ya ka jing tre ka jing Dr. Raj dan bat ngi yang ne amariau ke AC bari yi ka jing sekri ko paka bela ai ka jing sekri ko bhana ki ba bhatam pet yang ngi ka dong ka than jong baro Lai sibun doktor yang dikentin ke kelongkot ke jong pi jengkan ke balongkot lai jengkan ke badon jing mut
ban khot ban weringi bangin ai ke jing trelang nang bangin ala ban perbahas susu ya ka koi ka khia idon ke sop santar hang ni te lo khot lo weringi bangin ai ke jing trelang nang bangin sop santar kan ya se khamat hai bebon ki banta